Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Ki pulit ke Bengaluru gila register ya ke FIR lane ki ejihar Persya ya MLA ke BJP ha Karnataka u Muniratna hadian baka wei ke Longkmie ke ba South Post nem karta kala Ujor Persya ya MLA bat ki perlok jong u la register ya ke FIR ha RMC Yard Police Station katkum ke ejihar ke te Longkmie kala yathu baka ni ke jingja kala ja ha ka khat wei tere ku jeliu arjar arpulai ha office jong u Muniratna ha matigere kala itu bal laingut gibriu jong u MLA ki alam ya ka office jong u bat habala poi ha office ki la berngem berset bat berngem peniap ru ya u khun jong ka lada kamle ya ka baki ong kata ban lau ya ki jan phong baro hapdeng ke jing tieng kala ong ba kala ko ngu ya ka baki ong bat u MLA u la pha ya gibriu jong u ban Batbor ya ka bat ki da Lehsat ru ya ka ba omla ban batai hang ni kala kena bahadian kani u MLA ula inject ya ka daki kenja dawai ya ka baka suba baki degi kenyang virus ya ka bahaduk mentaru kadon ya ka jajing pang ka ba omla sumarshu nangta kala ong bakila berngem bakam dai ban ya thu briu ya kani lem komta ken peniap ya baro ki bahayeng hasem jongka nrei shwa ya kani ka jingja kala ong ba u Muniratna ula pha ya ki kattu kaningut ki briu ban register case talk Persya ya ka bat kala syakem hadian balala jamin kala ong baki briu jong u kilawan ya kendu ya ka ban terwa bau MLA unyarap ban pun kutno ya ka kes Persya ya ka bat daileng ba kata ka jeng penbi jongki ba lek poi sya office jong u bat kala sya le ben pemban baro shikata kala shusngap nrei kate ke jingja kala kta bhaya ke jengmut jeng perkhat jongka bat dei ha ka khat khandai terek mentau benai bakala di da ki kenja dawai ban yo thia ban klet ya ka ei ke balaja nrei kala yok pang ban bat khaddo kala shim ya karai ban lek Ujor syaki pulet Persya ya MLA ki pulet kila pengat bon teli ki kendon ya MLA